Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Я не бачу. Ой, Боже. Ke India kalau Phah da ki Kynhun Lajong ban Leit Shao ye ki Briew jongka ki badang sakut minta ha Ukraine. Ke India kalau Phah ye ki Kynhun jongka sha ki kapot jongka Ukraine kum sha Hungary, sha Poland, sha Slovak Republic, bat sha Romania knang ban pensut ye ki nong India ki ba sakut ha Ukraine ba ki wan pai no sha yeng Lajong. Agajing penbena bala penmi dekat sarkar India kalau batai banyak ye ki kerteng jong ki Briew ba ka Phah ba ki phone number jong ki ru knang ba ki nong India ki ba sakut ha Ukraine kin suk ban wat ye ki ne ki Briew knang ba kin yo wan pai no sha yeng Lajong.